kum kajeng pensulur bat kajeng aiman semya ki samla palapas pha haka SSLC bat HSSLC jong usnem arhajar apply na Ribhoi district ka Ribhoi Youth Federation haka singi sajan kalala ban pynkup burom hadu apan rengut ki samla pule ki balapas pha ha Ribhoi district ya kajeng pynkup burom balapan long haka district library auditorium hall nong po haka ba UMP ka Shillong uma Vincent H Pala ulawan ban pynkup burom ya ki samla pule kum ukwangsan bat lasa kilang ru da kajeng don lang UMLA kanong po upa Meryl Bonsim UMLA ka Umroy UMLA ka Umsning u Dr. Celestine Lengdo o President barang ba ka RBYF upa Bipol thank you lembat kiwe ki dukhot bat ki rang ba ha ka Ribhoi district kum ban pen kan mau ka Ribhoi Youth Federation ka dei ka wei ka seng ka baju syakri kerpang omtang ha ka benta ka bha ka miat bat ka roi ka par jong ki paj ba ha Ribhoi henrei kani ka seng man la usnem ka ju penlong ya ka jing pynkup burom ya ki samla balapas si benta ka thong jong ka seng penmi si bun ki samla ki balapit labyang haka kerdan pulena ka benta bakin long pat kita ki nongkit klik ban yakit ya ka bahalang ya ka ka shon jong ki pai pa Ribhoi district haka SSLC Asri haka school Nehru Memorial kuat tang ban kentiu ye gini kena school ke bit nganoi pi ngimder ban hun tang hagani kerdan pemerintah ngimder ban yo ek awon tang mentah resmi langit sem bapin tresitom bin minot kumla ong gini girang ba basade makren mene penbol kenta yang jing pure kot ke jong pi kenang ba pinyo ke jing naji start tapas kam sukmat bag na kermen stem hero haki por kisi ki ban sawan ro pinang yo so yaki award leni ki khusnam bat ko hero ngakwa ban pensnew pi ri yang ukor ke burom ke jong pi lamar mentha pertai ke juk mentha ki kena school ki jongi ki keren ben bat ki menang reban burom ya ki nang hikai ki jongki ngano ya pi da menang reban burom ki nang hikai ki jongpi hot pila ban ki sisen arsen tangba haka balai ke basau pinum la re lamar ki dei ki mei ki pa ki jongpi haka jingnang ka jisat bat ki mei ki pa Kijongi pagi beram hiyeng kidei pula ri rak sumari ni hadu mentagasni. Dari rakor buram gujong pi, da buram hai kinong hikai. Sim gajing nang jing start naki kenang ba pin posa kemat bat pin mi daki rong kiba per haga jing im gujong pi. Keren ya Eastern Ribhoi College, ya Balawan College, ya ka Ribhoi Sinod College, ka Northern Ribhoi College, Patharkma bagus jadi Upah dia keren. Hadisan stem lakonom no kinpoi besi hajar kat arspa tangi rupa segede. Ka district selection committee Ribhoi district ya advertise maksimum maksan stem sispa klipos. Maksimum kata di kepala abon kata bidang keren ni grade 4 bagi grade untuk grade 1 officer itu dinilai MPs. Jadi nomor kata di kepor kapan ni hak ban perkhat ku dikli di kepala badan hangi ku gardian di jongpi di kena school ru ki badan kala ban pursue further study ya we wish you all the best ni hak ban don ka option nang next pa ye khun ni exam ba pher ki recruitment ba pher par sarkar jala ka pelong hagi kam sarkar but you wish all the best in the jumpiru kubal keren manage khmat ki IAS nang don tang wei ki MCS nang don tang arngut adu menta padon mami lagi boy kui officer ka ni lasang don ni so sorong ni ka genre nalor ki kam sarkar recruitment ba pher bag MPSC le negi DSC kan delu ni hak ban kre ban position ni lagi na ka banta ki wei ki kam di ni ka kum kalenti jam imau kendon iba pikir wat hun ba pilayo hapo ka higher secondary school mo art science commerce pilayo 90% 80% kadai tangga jinsda
nang ne sakmat kadai kata ka real education lane kalentiya ke basisya ke bafide banle fide ban sistem kam jur susu dena kalian kejonga nga apil ya ka RBYF ro na kawai ke por se kawai ke por kamtam se lai banai sau banai shua ka final exams mo lora khila banle ki kenja coaching kamtam ki bayale matrik ki bayale class 12 ki coaching centers kamtam ki kena jongi sport memory boy ki kamtelot ka mats Henry anda kalawan ka national education policy ke patmai ngamtip ke state government joni mo kadang kecing keren ban perlong compulsory we ke mats Henry lada kamlong compulsory shoot ngakermen bagi kena ki jongi ki bayo ke result ke batko bunsin ke dei ngadau jong mats bahkan ni ke function kamde taman ai itu certificates bat kitu ki price andai ke pen I ya ka jing tristom jong pi kum ki kena school kade ka jing tristom entang pi andai ki no hikai bat ki ki pa te hakum ke ni ka khidmat ni kemau ya jing tristom bat ka juk ko por ba pi klem pen le no ya ka por jong pi ha ba pi simti ya kanu ka kam na ai lo ke ïaroh but kajing ai ko play ya ka RBYF baki don kum kane ka vision mo ban pen slor ya ki kena ya ki school but ikini ki bai simenta kum ki sports ki paper kajing ro IP ki members jong RBYF ya kajing IT jong pi ya ka kamram ko jong pi ban chakri ya kari boy baro koi na kamau ba ni ai awat tumne na kamau ba ni ki pa ki parasnong prathal ka no ni seo sarong abing yo ki kun jong ni ki pas bah ki le bah ki don akor lah kayin kesem kaslong kathau bat kari barok kawai na kamau kapor banga pas engineer hosnem chejar kanai spa kanai ko kat banga poi snong barok kawai snong la isong sni mo la ot do siang sau tu siang na kamau bi ot ngang nang poi ngam tipe kile tanda poi tanga sole rain teng Nai na bale ba baro asisnong na maranga de first engineer na kato kathain ki bro ki wan na kaleng gisnong katsanar podli gisnong na makla arlaisni ki shonsni ban kamen hado kata but kade ka iya ka support but ki so shit hem jong ki nam so snong habangi yo ki kon jongi ki start ki kon jongi ki batipsni bat ki kon jongi iba poi ya kathong bakitmo kumjo api yang ne ro ngai daklo de so kumen jom kitu ki school iba la ban yo ya ki kena school iba poi sakma kambe ka bajam ban yo 90% 80-90% akak cukup pemantah te ai ba kani kambe ka jing kut lene tang ka jing stang jong ka jong kani kan long kum ka foundation ya ka jing ka jong dang bon ki jing ki banwan ha ki por ki banwan ki chimpen choi ki bandang wan ha ki por banwan renga karmen ba phi kum ki kena school pin jok ikini ki jing na ka wei ki jing ka wei ki jing ba ki nang bon ki award de yo ha ki por ki ba dangwan ni kum ki nong nikmat ni kloi banerap na kapor sepor bat kamtam kum ki NGOs ki RBYF ki kloi banerap ban tentu ban kersan ki na kapor sepor ngairo ki di RBYF bagi IP sanspa tyngka si bnai